Padang subhai pi shakane ka channel ka film bangan batay minta kasni kade ka before I go to sleep. Ya ka film lapin ining kong lingba ki khamat basaw kurang jong ka Christian Lucas ka balasaw posnam ka arta haba klakin diet na bathia aka jaka bom shumla itu kam tip AA bakadon hangno ru bat kam shumla itu iki badon saw dong jongka kasnu thu batlingo banyo I badon uwei ushinrang breu ubathia asanda jongka kalech ka kam rasum bat syam ki dor jongka balata akkanro bat ki dor ring rangbak kayo iru ya ka dor jong uta ubreu ubathia asanda jongka bat latho akta ka dor ben ulok jongka henry kam itu AA kala lech uta ubreu hajingthia ule thu yaka ba udei ulok jongka uban kila shongkha la bonsnam uye thu ru haka bakalamat yaka jing accident kali suppose nam manchua kuba penlong yaka bandu yaka bor kan mau man ka chan met habaka lek banthia ka klet lot iki baro bat khi haka step babut takuba kan mau shu shphang ka jing im jongka nadu bakadang samla uban u haban le bat ong kaju haka man laka step upn ki dor haka Christian kan ba udang ye thu haka yaka por ba uyakandu bat haka por baki atho uban ukre ban mi na yeng ban lek trai namar uhi kai school hajan kan ba ka Christian kadang pek yakata ka yeng neurologist bakrteng u Dr. Nash upon shakata ka yeng bat yathu yaka ba udai ubasumar yaka labon snam uong yaka panwat yaka kamera balaburi apo ka jaka bujan u Dr. Nash uong yaka Christian ban yathu ya uban shapang kata ka kamera uang yaka ban pek ikta ki video pat sa phun piang yu ka Christian kala pek ikta ki video jongka hi kabak ka ithu sathia kala shon yaka ne ka video la arta yaw menta kawapan iya ka jengkan mau ka bakala yo adu menta hadian ka yakendu bat u Dr. Nash ubapan syai bakala ju yakendu yu lakat no kan ne por klam ka jeng tip jong ulok jongka upersyang ban yarap yaka ban yele yaka jeng jongka namta u Dr. Nash upan pau baka jingkan mau jongka kadu no suppose na menchua hadin bakala sya syok jubor bat sya kum kabalayap hajan ka hotel kat lingsun henlai ka kulumar ulok jongka uban uithu baka mat ya kajing accident kali kala perkhat balai uban uthok yaka halor kane kajing cha u Dr. Nash umudor balada ka long kumta le se ka long ka basuk shushu u Dr. Nash ulayalam no yaka hakachaka barlap yaka hakapor bakasya thombor balese kan mau biang balaja lalap yaka dakinong pe hakat lingsun ubreu basyam yaka uyathu bakadei la slambha la syam bala bisnam habaro shin yang jangka bat alap lingkhut yaka lan no ka plastik na hotel kala kli balei ka sa akta ka hotel haba u Dr. Nash uong bakaya don jinga dei bat no da jing test yaka kapau bakasya bat bor shwa ka jing sya penmensau hadin nangta hakapor chanmit talwan pai haying basdang bansyon video iki baka syam thamai hakapor minmit habakala yo thia kachingkan mau kan san hakapor baladap kelawan pau haka kapor baka sya hawai ubreu hapo hotel hakasngi kababot u Dr. Nash ulapan katok ne kidur kibala shim na kiwei tadba kiwei pat kidei na kakot jangka kawei kador na kita kapan kan mau yaka hakapor baladap kador jangka kentai badan snyu rongsau kabakerteng ka klari hayeng habaka kliya uban chphangkane uban uyathu baka klari kade ka parlok bajan jangka kabom la aban snguthu shu ya kaching shitom ka Christian hadin kaching cha klalech shajangai patpan kut no kaching adai bat ka Christian uban ulapun kidor badan maka bat ka klari bat uang ba uburi ikine kidor naka banyadaya ka nakaching sngusi hakasngi ka babot ka Christian kalakan mau biang ya kapor baladap badyo bakadon kon chinrang da ka jing bitar kala lech uban har ka jing buri yaw kon henrai ka baleng ngo ka long ba ong ba kon jangki ubakrteng u adam ulaklat no na ka jing stom mening kites hakapor bo dong don prasnam ulayai buri ne baro naka banyadaya ka na ka jing snausit hadien nangta kadba kadang yam kala sedang shon video biang ki jing jia sosi bakasyam kadba kadang thia ka Christian ka sngsi haba ka kanmau ya ukhon jangka u adam bat kane ka lam shaka jing posneu ko bachin jara ka jing posneu haka ba u adam u yaka dakador bo shon bat kador jong wei breu badan ka dak mong hakador khmat jong o hakador la tho ek krteng mai
haka step ka babot ka Kristen ka yathu hau Dr. Nash bat ka perkhat ba umait udai ubreu uba ka don chinga day uba day uba le ben yaka unash ulak kudom yaka bat hadian lajan kudo yaka henry la complete yaka jacket badon u hospital ID bat ka kerteng bakpura jong u Mike Nash kalakan mau no yaka por baladap ba unash ulak thombor yaka hapo hotel ka Kristen kalakiran din nang tabat pet na o Henry Robert yaka bat lo ai dawai penyo thia yaka bat u eno yaka hapo yang hadian nang ta haka jo ka sngi ka phun chongka kalapa badai u Dr. Nash u yathu ba ulo ai dawai ben penjam yaka ule thu yaka bakalamat yaka baki khot confabulation kabumot kaba ki chingken mau chongka kilwan phai biang bat ong bakalabu ya u haka chaka uta ubreu balek ben yaka haka sngi ka babot ka Kristen kala lek kendu biang ya u Dr. Nash Henry u Dr. Nash lo ong ba umla syuk kan sumareka nomor don ka ching sneu yaka bat kane ka rukom kami ham bat ka ching long doktor chung u haswa bakin le no u Dr. Nash bloi thu ka bapan kendet yaka hausnam arajar nyau uban blok chongka ulabu yaka ka chaka sumar bat hadien hausnam arja khandai ule khlat no bat ka dak ba yaka haka chaka sumar shu ka parlok ba jan chongka ka clary klai persang ban fun yaka hakata ka chaka sumar unash lo aya ka number phone haka clary ka Kristen kala snow bitar balai klia ulok jongka balai ba yak khat no bat ka sausnam menshua ka kwa ban tip ya ka chingshisha hangta open pau bahdian kila du no ila jong ukhun ula khuslai te ula khat no bat ka bat no ya ka haka jaka sumar Henry slam hadian ula perkhat ya ka ching bakla bol wan phai biang shaka ula kular ba no shu ya ka marway haba kala tip ya ka chingshisha ka Kristen kala sothu bat kala kudum no yo o hadian ha kata kasngi ka Kristen kala phone shaka porlok jongka ka clary kadba kadang ya sngewi ka sur jongka clary kala kenmau hi por bladap hakipor bakaya don bat ka kleman jor ban yakendu hapok pak hakapor bak yakendu ka clary kala penpau baka don jinga day bat way ubreu haswa bakan sha thombor bat ka jua kendu bat u man ka por haka way ka hotel ka clary ro kala penshai balai ka jinga day jongki ka kut not ulok jangka uben bat maka ka clary klia thia lang shesian amar ka jing sosi halor ka jing du no ka Kristen ya ka bor kan mau naka benta ban penne ka jinga day uben bat ka Kristen ka clary ka penkut no ya ka jinga day bat ka bat phat no naki hadian bakalapan map ka clary kala aish thi ka Kristen ka ba uben ula tho uben lo pha ai ka ne ka shithi haswa bo nya khat no bat ka Kristen ulong ya ka clary ban ai ka Kristen la da ka la ban pule ya ka ne ka shithi uban lo tho ba u ya ka Kristen tang ba u haban bu yaka haka jaka sumar nomar ka chinglong changka badro layo ba ka imsok hangta ularai ban no yaka ru nomar ukhon u Adam umla ban smuthu yaka chinglong changak kami bolos dang ban shapting ru yaka uban naka banta u Adam uladan kam ban ya chingai no nakka bolok rupat ru yaka bakan smuthu la hadian bakalada ban pule yaka shithi ka Kristen kala smuthu bakalong ka ba shisha u halor ka chingpang baka Kristen ka don nomar ka ching ik bat ka ching sumar uban ka Kristen kala shon video yalade bat ba uban ude ba ik bat no sumar jonga bat ka kwa ro ban ya don lang bat u shi jing im haka por men miet kala rai ban pen iya uban ya ka video bakala record haka digital kamera bat kala thu ha u baka shait le ya kendo ya un Dr. Nash haki ne kipor baladap kala pen pau ba ka klam shania ya uban haki por baladap bat menta kala snothu bat shania pura ya u Henry uban ulakhi bitar bat kenno ya ka Kristen baka don chinga day but Dr. Nash ulatit ya ka bat mi no da ka ching bitar haka phone ka Kristen kala yathu haka clary phang ka balajia ka clary kala sneulingo nomor ba ka tip ya uban kum ubreu ba phat bat uban tit ya ka kumta dia ka clary kala rai ban phone ya uban ka to ka ne hadien ka clary ka phone biang ya ka Kristen bat yathu ba uban ukam shum la yo iya ka Kristen la saus nem menta ka clary kala klia ka Kristen ban bataya uban ubaka ya imlang bat ulong kumno hato udon dak ne em hakaliang gamon jang kador kmat jong u kala pet ya kador uban bat don dak mong hakata kapor kilas ngutho ba ubreu ba kala yasa shum la dai uban kador ya tho ka dai ka bashu thok ka Kristen kala persang ban phat no na yeng Henry uban rusho ka bat kam so thu shu haka step ka babot ka Kristen kala kendit biang bat klam kan mau shu ka syam ya ka kamera bat kayo ya ka ching tho
baka Sean bathok baka it yo uban bat kwa bandon rangkat bat u shi jing im uban ula khot ya ka Kristen bat ong ya ka ban song kitiar nomar kin le ching le hakata kamit uban lo yalam ya ka haka hotel ka bayajan bat ka chaka basyam ya ka menshua hapo ka kamra hotel kal kan mau khendia ki e balajia ki posnam menshua ula pen pau ba udai umait ubreu baka don chinga dei ka Kristen kal kan mau ba umait ukwa ya ka banyathu yak e bakilele ha uban Henry ka Kristen ka kentat pat ka chingan ya kala poi hadu ba umait ulele jubor ya ka hadu ba kan du no ya ka chingkan mau ulpan paru ba ukun jongka u Adam udang ip daga ba pen pau ya ka ching it jong u ya ka Kristen umait la delete no iki video na ka kamera jongka bat ukam ba umkwa shu banyak chakmat banlongkum uban uong ya ka Kristen bakidai ban im rengkat lum kum ta don mano bala ban im ka chingale kalawan biang Henry menta ka kenti kalala bantit yo umait bat pet no kala pli yak alam ha ko hotel rengkat bat kamera napo kata ka jaka bat la yo i baka kren ha ka kamera kat ba kadang ap hapo ka ambulan ka Kristen ka kendiet hajing thia hapo ka hospital bat wan syam da unash kum u doktor Henry menta kum uparalok ulapan shisha ya ka ba ubreu badan keti ban thombor ya ka umait adap syak kam wiathu ya ka Kristen bakidon ki bawan cengok ya ka bat ukerman bakane ka cingwan cengok kan ailat ban pen mau biang ya ka cinga dei chong ka bat kita uban uba shisha olawan mi saka Kristen bat lawan ya lam lang ya weipat u adam uba klem yap na ka cingpang meningitis haba kayo iya u adam ba urong ha ka kamera ka cingkan mau chong ka kalawan phai biang bat ka cingyam kemen baro arngot kila kuduk bat ka film kalakun no mentangin phai siki cingpen syai ngan batai ya kacing Joshua bagi neki kicing cia haka film haus nam khat khandai spa khandai pukhandai ka Kristen bat uban kile syong kurim hendai umdai uban ba menta hendai uban ba shisha ha unai tung khat khandai spa khandai pukhandai lakha ya ukhon jongki u adam haden haus nam ar hajar lai ka Kristen ka don kacing dei bat umait ukwa ba ka Kristen ka penpau ya kacing jongki ha uban hendai ka Kristen ka kentai bat ka jingan nia kalami akaba umat ula syok jubor ya ka bat penlong ya ka bandu jingkan mau namar kan ya ka jinglong jongka uban lobu no ya ka haka chaka sumar uban bat ukhon jong u adam kilek mi ya ka man kasngi Henry ki mat ka jing namar ki ha ban pen kan mau ya ka man kasngi hakane ka porok bajan jongka ka Clary kalaya rap iki bat kalaya janru bat uban haka wei kasngi uban bat ka Clary kile thia lang haror ka jing diaw ba ka Kristen kal do e jing kan mak ha jing sngoram ka Clary kala rai ban phat no na ka jing im jangki hadian ka to ka nesnam ka jing long jing man jong ka Kristen kam shum la bha uban umla sha shu ukhon jangki u adam u he usan klam ka jing kaman ha usnam arjar khandai uban bat adam kil enno e ka Kristen na ka banta u adam ki enno ya ka jaka sumar bat ki klam lek mi shu dakane umait ulat le no kum ulok jongka umait ula thau thok ya ka san jong ban bat yalam ya ka shayeng haki sausnam bakala sha thok wa udai ulok jongka tat haka wei ka sngi kay kendu ya doktor nash uba ai ka kamera ya ka pan record ya ki jingmot jing perkhat ba jingya lenti man ka sngi ki ba jia hatian kata ki dei ki jingjia ba phyo i haka film subscribe na ka banta ki wei pat ki video